Roy try. Ngadap daga jing snow kemen ke bakrau ha gani ka sngi ha ke ba kela urlong gani ka jing temu jonga ban wan hane bat ayawe kini ki rangba I samla ri bhanong rom bari babi shabong ban yawan ha gani ka sngi hauno snem maladat arsin lai sin nga bo terik ban wan hane Suyalat batu girang ba habaya phone dan kepor ke bakim ya don dan kepor ke bam ya don ginseng kum tahaga ni gasngi wala kataru ngisngau do hi namar ki no yalam arngut kirang ba hne ki la lek la ka jinglet dan ka bisi kishon yang ka balang ka baki haban lek ke ngilado no banya dorang kan bat ki Teka penkemen ke download jonga ban wan hane sesisen pat marhagis nem ke bangala treman chwa chane hagis nem ki baka balang hane kampat don rei ni layo ban wan ban pelong jing sengelap hagane snom bat ni layo ban pelong jing sen yeng hagi yeng ki para bungai hagane ke balang tenga snow kemen ba utau sembai bala bet hagi tu gipor ulalong kumni kumbakalong mentah ngasngok men ban yo I bapila yo kam kloy ya gene ga yeng manero da ka jingtre sitom I pastor in charge jongpi pastor WD shooting haga jila sitom jong I ban yarap yapi ka balang ne pila yo gene ga yumane kaba internet sika dia tega dei ka jingar ku bat ka jingalam ka jong blai haga ne gasngi na don ka jing angnot bat ka jing thrang jing sliang haga musim jonga ban ai ka ji kai haga ne ji sen kam de ka ba ngan cukren gumto brai ngalapen kre ya ne ka paper te ngai phila yolut baro Tegine ki kena barang red ke bapila yo igane ka yakane ka kot ke balang kedom ra chaying ai me pa mo ai ki bahaying ai ki men ki para jong pi balanang man pule nomor pi dang kena pimla ban pendon kam la se tegane ka don kam ya ki balasan ki larang ba kham tam ki balalong kumi long pa ka jihikai ke bakrau haga ne janbet ke bangakwa ban IP ngalabo ya ka haga jingtho bat kane kan pelong IP ban ra wat yingru khnang ba pinyor sa jingken ma ka pelong ya nga ban tho kumni nga pule ya kane ka bala tho ne khmat ya ka ba u apostol Paul ula pencet bor lai bor ya Timothy ya kaban long way na ki pastor samla hagi to ki por ke ba uya tre baru apostol Paul but ula ongi uye ki to ki contain ka ba nangkong Timothy saun reu ke boong lada me penken mau ya ki para bengai chapang ki ne ki ro men long usakri babha jong Jesus Christ balapsa hakiktin jong ka jinget bat jong kata ka jikai babha ya ka ba mela jubut kata ka dei ka balabu ha ka jing lamprang jong ka to ka kot legdop ka balasam hapi bat ngala ai kerteng ya ka ne ka kot lang kedop ka barit ka ba ong ka nong pen kan mau halayeng Kristan ka nong pen kan mau halayeng Kristan habang ayo ban penken mau ya pi hang ne menta kane kan longro ka jing penken mau ya baro ki bios ngau langba kane ka kor pensawa ka bangi pensawa menta bat ka balaru ban yoi ya ka ka bingi le kren ha ka ne ka por menta ngin pule na ka kitab ka benengkong Samuel kala nong ka balai ka dekat ka bakhalai ka kitab kabanang kong Samuel kalanong kabalai kadekot kabakhatlai katakade kadekot
kabanga pensong nong rim ya kan ga jihikai haga ga janmit menta ya pulelang ya ka to ka dekat ka baong kumni namar ngala ong hauhi bangang bisar pendrem jiunom ya ka ying jongu namar kata ka jing bomman ka ba utip mau nabaki kon jongu kila pelong yala de kila pelong ga jing tim yala de ute sham khang yaki kane ga dekat ka bangi pule hagane ga por menta kapan pau ya ka jing im bat ka jing long telok jong kilong kme kilong pa ngala ai ya ka to ka khmat jong ga jing pule ka jing telok lane ka pop jong kilong kme long pa hagane ga nong ka bangi pule nio i ya ka jing penrem jong ublay ya u eli namar ba sham lakhang ye ki khon jong u habaki le ka pop ka ba utip ma u re sham khang ye ki khon kata ka de ka ji kay ngi ha ga ne ga jing sen mantala da ma phi ki kmi ki pa ka ba phila tip ba ka long ga bom de phim sham khang ye ki khon jong phi phim sham kren ye ki khon jong phi kata ka long ka jing telot bat kata ka long ka pop bo jing kan mau ya gane phi ke long kme long pa ha ba phio e be ki khon jong phi ki le ye ka bom dei sneng bat khang ye ki telada ki kongu lada ki kongu ka song ki ya ka ba phin pen bore ki ba ban kongu ha ba ki la he ki khon phin la da le le nde ka ji kai ka jing pen kan mau ka jing sneng ka don kam ki ngap ne kim ngap krenbet haba pio i ya ka bom dei tongin pule na ka ne ga jing tho bin pa bin kat kumbala tho khnang bangin la ban pendep ya ka haga por ka babiang ngai kuble ye pi baro ki be shim manta ban pule ya ne jing tho ibar red e jonga ngam samla tho ye ki daka jing start nalade naba ngam don jing start a henry nga shim na kaktin ublay baka long ka jihikai ka bak rautam ka ba don riu start ba don lane bala ban penrem yaka naba ka long ka ba shisha ya kaktin ublay ya kaktin ublay omla ban pentam a o ya kaktin ublay kumta kak om don bala ban pentam ne penduna naba lakhang persya ban le kumta kaktin ublay na ka kitab Deuteronomy saw kelenonggat khot ka ba har ka ongum ni pinnom pentam naka ka bomot mde pentam ya kene ka kaktin ublay habangi hikai la ni habangi kren ba phin yo sumari ya ki hukum utrai ba ublay jong pi ya ka ba nga hukum yi pi naka ju ka kitab Deuteronomy khat arkel rong ga dekar ka balai puar ka ongum ni ya ka kaktin baro ba nga hukum yi pi to sumar bat le ya ka mennom pentam haka lamne penduna haka naga kitab jing penpau arpu argal nongga dekat ke bakat tendai ka ong ladau no ro on simno na kiktin ka kitab jong kane ka jing tulpa ublay on simno ya ka bentaju nau ding ka jing em bat na katakan nongba ka bakhot bat na kita ki ru ki bala tho ha kane ka kitab kane ka long kakten ka basngol serkai kino ki pastor lane ki rangba balang lane ki noyalap lane ki rangba balang mano
kabahikai pentam ya ka tinu blai ken nom yo ya kan nong ba ka bakhot ong ka tin ki dong blai teng ni ju of ngau haki ne ki media ya ki ji kai jong ki briu ki ba ya le ban sala ki ba ya le ban sala ya ka tinu blai hagi jaka bakin hikai ba ya ka lenti ka bade ki pen kelan ban pen batai da ka jing ngau thu briu kata ka de ka pop ngang ong ka de ka pop ban ong de kum wei pat haba ka tinu blai ka ong kane ban ong ya ka em de ka ne ka long kum ba wan usai tan hak pereden haba blai ong ya adam ba ke imla da pi bam you so da ka ba yap hin yap sisan re usai tan wan ma dong em pin nom yap sisan re pin long kum gi blai Mentaru hak ni sengi dungi dong ki bahikai ka tin jong blai ke ba pen kalan ke ba pen tam ke ba batai da ka jing sengau tho jong ki ya ka bom dei kata ka dei ha ko bai ka sengi blai un se shim no na ka banta jong u lani na banta jong ka ki ba pen tam ka tin blai na udeng ka jing em ha ka nong ba ba khot kemudian nom yo ai ke jing bom cukut kin long kin nong pla kin long kin ayap kin long ki paston reh ba ki hikai bom de ka long ka pop kin nom yo hi mau blai ki long kemi long pa ki long ka banta ka ba krau tam ha ka long ying long sem ban pet ban kemi ban tranchar ki don ke jingit kle ka ba krau ban psa ban pendap ban yela sitom ban penang ban start ban ai gajing it pura yela ki kon kat bakila buat la ka de ki kme ki pa ban yai phong yela de ki jan berim la de ki jan batador tang ban ai ki kon da ki bat mai bat barendor nalor ki ba ha ka jing em ka jingkit kle ka bangin hap ai jing kan hau blai Shiftin kat sengi, lada nyem ai ka jing sneng bat ka jing krau, kat kum ka tin ublay. Ngin pet menta kat to kan ni ka jing hikai na ka tin ublay, ki ba ya day bat ka na ka pang ka walong haneng, ka jing telat bat ka pop, jong ki long kemi long kapa, ka mat ka ba nang kong na ka ni ka jing hikai. Ka ba kamburom ya ki kon, ban ya ka tin blai ban ya ka antrai ngangai pit ngo tu ke ba kamburam ya ki kun ban ya ka antrai mut ban ya ka tin blai ki kamburam ya ki kun piju sham dan ki breu ki kamburam ya ka tin ki kamburam ya ki kun ban ya ka tin jong blai Busan bahaya kata ka banga ong. Kade ka jing ong ka bajiliw. Ban kamburom yaki kun ban ka tin ublay. Ngin siya penrem da ka long ying long sem hi bar of away. Perkat bahaya kata. Ublay lapa yaw brew jong u ban let shaw eli lengdo. Ban kren persya ayu namaru don ka jing telot bat kata ka long ka pop akmat jong ublay. Ublay ulay yo iyo eli lang do. Bau don ka taga jing telot. Habaw yo ki kun jong u. Syam kang yaki. Ka kitab ka banangkong Samuel ya ka bangila pule menta. Bat menta pat nakani ka lenong ka baar ka dekar ka baar pa kundai ka ombet kumne. Bame kam pendon buram yaki kun ban yanga. Ani sengau cerkai. Kedau bet ublay ya u eli. Bame kam pendon buram ye ki kun ban yanga. Ublay uang pleng me klem buram yanga me kam buram ye ki kun ki bangalai mangahame. Kalong ba sengau cerkai. Ya kani kan day ka jing telot bat ka pop ki long keme long pa.
ha kanika pateng jongi bon kilong kmi kilong pa ki kamburam ye ki khon ban ya ka bapendan buram yo ublei maham jur ya kani kitab penengkong Samuel hi arlo nongga dekat balai peu ko ong naba kita ki bapendan buram yanga ya kita ngaru ngan pendan buram de kita ki banyau ben yanga ngan nyau ben keliang yaki kata ka dia keting bawan no blay ndai ba akren pastor lada pikam buram lada pikam pendan buram ya kikun banyanga ong try ya kita ngaru ngan pendan buram ya kita banyau ben ngaru ngan nyau ben kane ka dai ka jing kalong kumbal long keliang naba pi pendan buram ye ki kon banyanga ngaru ngan nom buram ya pi nama pi kam buram ye ki kon kalong gajing kren kabas ngau cerkai kan mau pra bengai bi hau tra jesu la kalong ka ba hadu kata-kata ya pi ban pentre kam ya kan rei persang smart persang ban le ya ga mon ga jong blai nang ba u blai un sem ga jing song pha ga ching em jong pi kamat ka baar ka jing bom khang ya ki khon wat habala tip ya kal di ka bas new ba ki ya kane ga dai ka wai ne ki jing tlot jongi ki long kme long pa habang ilio i ki khon ba ki ya na kal di ka bom dei ki la ya hagalan ti bersniu ngem syam khang ki pila bandong gum ki kmi ki pa ngem la man khang to ya kata nrei tang ka boy ka badan kam pi ka long ong ye ki khon ka ne ka de ka lenti ka bom dei ong direct back wala ran kum ka kmi pa ki dong ka board ban kren ong do ding tempat om da ka jing bitar om da ka jing dom da ka jing e om da ka jing e khon kane ka lenti ka bom dei lada ki pediang ken mentohi lada kim pediang ka sa haki kata ka dei ka jing ong jong breu u jong blai ngin pule to ki kme ki pa ki la long ki baduna haki ke baro banyan jor bat kane ka pateng bangi em nrai ka ding start ublai ka don ya ka baula bo bantahi da ublai bakin long ki nong sneng nong kraw ki nong maham ye ki khon halar mpe la ka jong ka ying haba ki khon ki ya ye kelenti bom dei kadai ka kamram jong ki kmi ki pa ban kren teng bat ban khang sisndon lada ki kongu nre lada kim kongu ngap jarno ban nom long thma nga ngai pit ngau thu daga bang ong ban nom long thma marsi sin ba pi kai ki khon wala dang he kan long ga thma ki khon ken yenia ki khon ken dom ken khon ken bitar nre haba pi kren bi snang daga jing it kam lele ki madom kan noru ken sakan mau pat hadin ga sngi ka jing ong me ka jing ong pa talong ka padai bon kilong kmi kilong pa ki hap ha ka ne ga pop bat ublay usngau si ya ka ni ublay ubayo yelot ki baro ule yo i ya ka long ying eli lung do bau eli habau yo i be ki khon jong u ki la le ya ka bas niu sham khang yaki ka kitab kong Samuel ar le nong ka khat ka bakhat lai ka khat ka bakhat ar khat lai ka to ko bakla sis pa khat lai la to am to de tang khat lai mo ka khat ka bakhat ar khat lai pom no we u dak hang to hang ne ka ong ha ka ta ka sngi ngan pendep no haloru eli ya kita ki eke baro ke ba
ngalak ren sepang ke yeng jo nado ke basdang hadu ke bakut kene ke long ke jing bitar ke jong blay na ke ke yeng jong eli namar ngala ong hauhi bangan bisar pendrem junam ya ke yeng jong u nabaki kon jong u kila pelong ke jingtim ya lade o te om sham khang yaki long bas ngaucher kai kalong ka bas ngaucher kai ban tip ya gane ka jing tlap bat ka pop ka bawan hau eli lengdo namar ka jing bam khang persya ya ka pop baki khon kelale kalong ka ji kai ka bakra bangi dei bangin supendem ne pediang bangi dei banginom supendem ne pediang ya kilenti bom dei bagi kon kikti kin yan lada habala itu bagi kon ki yan na kilenti bom dei ban yan lada ya kemenlang bat ki kamut ngi pen klan ya kikti kinong let's new ong u Jeremia ladang ya kemenlang bagi kon ha bagi le ya ka bomde ka bomut ngiladan bentalang ha kata ke sniu mentagi kon du pikin ya ngel di bomde pin kemen no ya kata ke ya bomde nyuki kemut pi dan bentalang ha kata ka wala da pimle tang ba pi kemen bagi la le ya galenti bomde pi kemen no ya kata kala long ka pop ublei ailat yangi bangin snyo halang ya kata ke basniu habakala long persya ya ke mon jong blek u Jeremia hagala nong ke arpo lai ke dekar ke bakat sau ong kumne ha kino ya tulpa ka Jerusalem ngala yo i ya ke basirkai ki klim bat ki yat ha ki jinglam ler bat ki pen klang ya ki kti kinong le sniu kongta om dan su uba paino nala ke jing baman ki baro ki wan long hanga kum ka sadam bat ki basyong haka kum ka komora breu ki dong ki breu ki bala tip tikna baki kon ki yat hagalenti bakla henry ki arab ki aiman sim ka bakum kani ka kalalong ka penkalalong nongpok yaladi la ki long ki bahok langi long ki bahok re ladang ni ais bo ya kalenti bom dei ya ki kon ka kala long no ka pop ha ka jing jongi wat ladangi long ki bahok don ki long kmi ki long pa ki ba om ban se ha ba ki kon kim kongu mde ban ong kumta om ban se le om ban se kemut to ya pediang lang baik lada om ban se henry ya ke ai ke bom dei om baik ka balik ka bayong mde ban ya ban rap lang sertap lang bat ka balik bat ka bayong haju ya ka bayong om baik ka bayong ya ka balik om baik ka balik kata ka boleh kuat ban long hok hakmat jong u don ka wei ka long ying haba ka kon ka ino yo lok ka ya tho da ka bi tho don buram ka chim da wei pat ka pen ya tho biang ya tho arsin de ka poklim ban bit pop lang unong ya tho unong pen ya tho unong ya tho ba unong pen ya tho bat u pastor ba pen ya tho ru mudur mapi nanban pen ya tho ki breu ki ba la jaklia ban pen ya tho arsin ya ki kiladep ya tho sewai wan pen ya tho biang ki hamne ka ji tho arsin kata gadai ga pop ka bakrau hakmat ublai ngele yo snyo don ki pastor haki balang Kristen ke bala penyeto arsin namar ba ka kurim jong u kala pang san snem
Kelah rai kala biang mani thọ seway. Kabakum kata ka jingle, ka jing timu blay kan long om tang ya ka jing timu blay wat ya ka balang ro nomar ki sim da ka rai pai ba. Ban ya rai pai ba. Mental da ka lok junga ka pangsan snem kinai lat yang amli thọ seway. Ka pop ka besir kai. Ladon ke jing jia ka bangi tip. Syai ya kata bala le kumta kebakom kata kedekaan keba tau ya ka pop hakmat jong ublei nam sya kebakom kata upol ong hakasiti ski rom iwei lai puar ki bahaba kila tip biang ya kata ka jingbu hukum ke jong ublei ba ki bakiat yale kiba kiat yaile kat ya kita ki ro kadaya ki ban yap singap kadaya ki ban yap kiba yaile kat ya kita ki ro kadaya ki ban yap penban om tang baki sule ya ki Henry kias ngau bharu lem bat ki kias ngau bhalem bat kita kiba le ya ki kani ka pausai ki to ki bas ngau bha bat ki ba le pop kin ya bit lang hang ne si sen ba unong kersung kti usat ha kti uba khodro ngat ha ba kti ka kanthi ha ba utau ba sat ha kti kan sit lang ha ba don ha janro ka bomot ubat le ya kata ka bomdei bat ubat ngau bah ya kata ka bomdei on bit pop lang ya le deru ka benta ka bakadu bat ka bakut ka balai ka jing telot bat ka pop ke long kmi long pa ka balai ka dei ka jing i ba no silang kmat ya la ki khon ka ni ru ba ka jing i silang kmat ya la ki khon bah kan ni dai pin perkat di liu bah to ngin pule gini gini tho mo kalong ka bom dai bat ka bom bit ban it no siliang yala ki khon kikti namarkan wan kaji ya bisni si para to kendat ngan keren ni kan ni hakapor Jacob mendai Jacob udon getting terot kendat hang ni upen pau bau kam it yau Joseph hakapor bakidang ya kena gitu gi sipara teginegi men jo baro ki yo i ba pleng ni pai kam i yau ni ki bisini no yo ki isi no yo ngat try pilatip gitu story jo Joseph te ni dong kam ha kum ki kmeki pa ban yo ya ke start kum no ban te ya ki khon ki ti kum no ban island ne kum no ban hikai bakin nom don kam sem bisni kam sem bi hoin chi para namala da mi kan no nang to ga jing bisni kan pelong ya ka lenti ka bas new kata-kata ha ka jing dei si para ngiken mau ya ki commitment balajan balaban ga jing telot hagalong breu kata u Isak bat ke Rebeka Genesis arpusan arpupra bat u Isak u it baru Isak u it ya u iso namar ka doske jong u kabau bam Rei ka Rebeka ka ijau Jacob ka ktenu blai ka yathu baye ki men jong u nang ne ka thau ka jingasun si para u Isak bat ka Rebeka ro ki don ka jing telot ka jing long breu ki pen pau ya kata ka jing i chiliang ki pen pau ya kata ka jing i chiliang ya laki khon bat hang ne ka don ka jing tho ka ba ong na ke kitab Genesis live hunyo ko nong ka ba live bat ka ba sao ka ba yetu
ya kata ka jing ichiliang daga kami barupa ya lagi kon kum ki kami ki pa don kam ka jing dai jing mut shwaban shwaban le ya kan no kanam bagan nom long kanam bagan nom pau ka jing le silang kmat ya lagi jongi kon ka don kam ba ka jing start wabstol pol kentu sagi nongrum kat agul nong kat ka bakandai to gajing ikan long klem arsap to kierno sngo trim na kata ka basniu batos no ha kata ka ha gajing kentu apostol Paul ban long ban don gajing ik ba klem arsap ka bomut yakikon deban ik baro bat kente bat cendrang deban ik tenrei mde ban penpau ya gajing ik siliang dah kebaya tip lang, dah kebaya keren lang. Laka long kebadai. By way ni kambon ban ya kamen. Buk mentakum kajai benriu jungi. Ya kikon kaduk ni syad kamborom. Kata kadai kan nong rim kajai benriu jungi. Tenrei dah kajia selu tulang. Bat kemen bat cipara bandong. Pet kene ke kon kaduk kaban. Pet yang ni kikmi kikpan dah bang dah temen. Ka kam tam ban ye piru kam lele daga ni sngo tu jumut baro ki ba om ban le lendet ka no ba le lendet hapdeng ki si para ka pen pau ya ka jing no silang kmat ka jing pen ko to ke long kmi long pa to long ki ba klan ha to long ki ba klan bat ki ba hok ha la rempe yeng daga ba not ban yeng rangba klam septing wat laka day bandu no ya ki kon kikti bakodor habaki yak ya kelenti bom day buram ya ka antrai kang persya teng ya kalenti ke pop ya kalenti ke pop ka jingdum kamtam kalenti ke pop kalenti ke pop kang persya da ka ba kam persya da ka banom ya bitingit lang bat ki kam bom si so jong ka jingdum kam tam to pen rem yaki ai ka jingit ka bab hatam habaki yad hagalenti ka ba kongu duai klem depot yakito ki bam kongu baka por kan sapoi bakin sngotu yakilenti jong ka pop batkin sapoi ru sya ka jingkala ka bamut kabam babesu haga por baki la persya pin ong gene ki kon balas ni upalat nrai ublei unom ino iki un budin yaki lano un sem yaki baranda bola sem yaki ken sakan mau yapi gum ki kmi ki pa bapila hikai naklenti kabade to try un karku ya kane gaji hikai kabangal ai ne kamta jongpi la se phila ban sngo baka khor hadu kata nrei bo jingkan ma ka ka don jongpi ublei jongi ubatursian dan sebon ki banyau ba ublei ubadap da ka jingit nrei pitip ublei ubatursian ublei babitar baladala le ya ka bangdei umrek yano kat yo angal na beneng ula shop yu seperti namar lale bamdai kabakan notam yangi le kidat benreu ba yo ya ka jependem ngede kidat benreu gentil nrai ulai yangi namar ni pediang ya unang pendem ukon jong play to try unkar ku ya ka ne ka jikai ka bangi la yo ha ka ne ka janmen menta ra shaki yeng jong pi ka ne ai kin pule ki bhai hasam ki badang khnam kin tip ya ke nongrim jang ke tien yang blai bat ke ga bangi tharang is yang to try un kerko nag menta ka boram jo amen bat amen